Khasi Students Union Laban Circle Khasi bar Khang khyrdep jaka le niam jong riewngeit Muslim Lower Lumparing haba kynnoh bagani mosque de shna be-ain khlem jingioh jingbit bat khlem longtrai jaka. Hadirin berpenong jing tokit ke KSU kalau bakal syem bagi paj Muslim kelapin kelai jaka kum ke masjid be-ain pada ai kerteng jaka kum ke Lumparing masjid. Lakano bala shna jaka khlem jingbit nakador basnong ni nakibor badi khmi. Ke KSU ko ang bayakan ni jaka la ai ningkong na kabenta banshna ya ke yengsa uchokidar boun khmi ya ka lum jingtep ki Muslim Henry lapan kelapan ban ya ka shaka mosque. Hakani ke jinglet Khang khyrdep ke KSU kala batharu yo imam ubasa hakani ke jaka boun mi no habakno bola shu sa be-ain bat ya lap ya kan yam Islam hakani ke jaka. Kekum kejingong ke KSU ke darbas nong Lower Lumparing ke lit jurib dangshen ya ke jaka hadin bayo opdiang ya ke jing ujor bat kala shim rai ban pa pen pra ya ke jingtei Henry ki bor khmi jong ke mos kim shim la le ai ke KSU kan selit ban ujor shi ki bor khmi ban pendep ya ke jingweng sendan ya ke jingtei ben rap unong yalam ke KSU. Một hàng nè, bội cái set để tiêu đó kình. Khói. क्या है आप इमाम कहाँ से गौरव से कब से आया 6 महीना Nakaliang jong Khasi Students Union Laban Circle mentasni ngilayo banwan sini Lower Lumparing kaba ngilayo kajing ujor kaba ki la pendan kam ya kani kajaka hani hapo Lower Lumparing banlongkum kata ka Lumparing masjid jinsya kani kajaka ka menchua ka puasnong kila ai yakini IT kini gibriu tang banlongkum takajak ban takajaka yakini ban chong tau kerteka ban pet ya kate ko lum jingtap mantai dari hakini kisni niam ki balayat ni ba kila penlong yang ani kajaka kum kata kajaka le niam bat na nakaliang jong asnong kila shimti bat kila wan bat inspect bat kila lap yang kata bat kila wan pha ban pendam no man kani ka jimtho ka patho Lumparing masjid bat hadian jong kata nakaliang jong sengru mentakasni nilayo ban wan ban sakhi dala jong hikmat dihabangi kani kajaka kalong ba kila penlong yang kani kajaka kum kata kajaka le niam bat ka sanitation room ba ketiki dan ketiki jaka ante ki perlat be sati sakani ka dala ka pensi serum te ling ba jong ta timilayo ban kran bat western secretary jong kani ka jaka ka ba ki de ben pet te bat ni lalap tu ba udan imam ubasa kani ka jaka te kat kum ka NOC ka ba kipan na kasnong banta jong to imam ba ki pha ko banai February ndai habang ni layo ban kali uni imam batai ngi ba ulasa lupa mentala andru banai kani ka jaka te kita ki dong ki ba pen khen ki adong jong kasnong bat ki jong ka jing songsuk songsan ya kasnong ka thau ba no breu bana bar khlem biang ki kot kisla khlem da don kita ki NOC khlem da don kita ki police verification kin chuan sa kani ka jaka tena kaliang jong ka seng ila sim sinjam bangin be noi u ban kaliang jong ka sengru ila maha mi kini ba kani kamdi ke jaka ban mani nomor hadu menta kimla ban ai ngi kita ki kot kisla ki babet ki babiang ki ban pen shisha ya kata ba kila don ki jigitho nak snong ka thau ban pelong ya kani kum kani ka jaka mani te nakaliang jong ka sengru in se shong biang ba snong ban in ai lat hi snong kan shim ek sinjam ka bade halwa jong kani